Ka Dorbar Shnong Umshangling ryngkat ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ki phra shnong ba hap ha ka Pahamrioh Circle mynta ka sngi ki la shim syndon da kaba rai tyngeh ban khang dam bad ban ym shah shuh ban bret ïa ki ñiut na ki shnong ba hap ha ka sor Nongpoh. Namar kane ka la ktah palat ïa ka koit ka khiah ki paidbah nongshong shnong bad ruh ba la mih ka jingsma iwtung tang na ka daw ka jingbret pathar ïa ki jaboh ba mih na ki shnong ba hap ha ka Nongpoh Town. Ka Dorbar Shnong Umshangling ka la khang dam syndon ban ym shah bret ñiut mynta la lai sngi lynter, ha kaba kane ka la buh jingeh ïa ki shnong ba hap ha ka sor Nongpoh ba kim don shuh kata ka jaka theh ñiut bad ïa ki ñiut la shu buh ha ki jaka paidbah na ka daw ba la khang ban leit bret ïa ki jaboh sha katei ka jaka theh ñiut kaba don ha ka shnong Umshangling ha ka thaiñ Nongpoh. Na ka liang ka Synjuk ki Rangbah Shnong jong ki phra shnong ba hap ha ka Pahamrioh Circle lem bad ka Dorbar Shnong mynta ha ka jingïalam u Bah Stephen Kshiar kum u Chairman bad la don ryngkat u Rangbah Shnong ka shnong Umshangling u Bah James Mayong, u Secretary Shnong u Bah Vincent Sohkhwai, ki longkmie ki longkpa ki la leit ban jurip ïa katei ka jaka theh ñiut bad kaei kaba la lap ka dei tang ka jingsma iwtung bad ka jingsngew jli ha kaba ka jingbret jaboh ka la ktah sha ïa ki paidbah nongshong shnong bad wat ïa ka mei mariang. Nga la dep kren hi ba ong ba hapoh ki tli char o dap tang uni u Maijong ba wan kumbalang hani kumni, uni dei re ern e su chach utu woi ba kha peleng te. Utu. Te ha ka cha ka juh ro ba da chet mynmiet mynstep ïoh re ba bam. Da chet mynsngi ro mynmiet ïoh re ba bam, chisien ba la da thah ka cha ka juh dap lut u skaiñ. Mynta ka sngi na ka ngi don hangne ka liang ka Dorbar Shnong Umshangling kumjuh ruh ki nongshong shnong jong ka shnong Umshangling, naduh ki longkmie ki longkpa ki khun samla jong ka shnong. Te ha kane ka por ngi don ruh chairman jong ka Synjuk phra shnong jong ngi, i Bah Stephen Kshiar, ngi don ruh hangne Rangbah Shnong jong ka Pahamrioh Lum, ngi don ruh Secretary Shnong jong ka Shang Bangla, kiba dei ki dkhot jong ka Synjuk ki phra shnong ki jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi, kaba nyngkong ngi ai khublei ïa phi ki press ki media kiba la wan lang bad ngi hangne ban sakhi ïa ka jinglong jingman jong kane ka jaka theh ñiut kaba don hapoh ka shnong ka jong ngi. Te kumba phi la ïa tip ha kine ki sngi, na ka liang ka Dorbar Shnong ka jong ngi ngi la pynsangeh ïa ka jingwan theh ñiut hangne hapoh shnong ka jong ngi. Te haduh mynta ka sngi ka la long lai sngi kynthih. Te dei ynda ka Dorbar Shnong ka la shim ïa kane ka sienjam ban khang ban wan theh ñiut. Te ka la don ruh mynnin ka sngi ba na ka liang ki rangbah shnong kiba pher bapher kiba hap hapoh ka Nongpoh Town ki la wan ban kyrpad ïa ngi ka shnong ban pynlait ïa ki, ban ailad ïa ki ba kin theh ñiut biang sa shisien. Hynrei ngi da kawei ka sur bad kawei ka jingmut ha ryngkat ka jingïatreilang bad ka Synjuk, ngi la shim ïa ka rai ba ngin ym pynlait da lei lei katba ma ki kim pat lah ban pynurlong ïa kita ki mat jingdawa ki jong ngi. Te ngi la kren shai ïa ki ba da lei lei ruh na ka liang ka Dorbar Shnong ryngkat ka jingdon ka Synjuk ngin ym pynlait ïa ki ban wan theh ñiut. Ka jingkylli kaba ngi kum ka Dorbar Shnong ngi kwah ban buh sha ki bor kiba dei peit lane kiba pynïaid, kiba maintain ïa kane ka solid waste management plan, ba baroh shi katta shaei phi jah. Na ka liang ka jong ngi ngi la ud ngi la nam la bun bun sien ïa ki bor pynïaid, hynrei ym don ba patiaw, ym don ba sngap ïa kata ka jingïam ka jinglynñiar, ïa kata ka jingsohsat kaba ngi ki nongshong shnong ngi mad. Dei pat mynnin ka sngi ynda ngi la khang ki sa wan mih. Te ngi buh kane ka jingkylli baroh shi katta, balei phi ïa matlah lane phi ïa kyllut, phim ïohsngew ïa kata ka jingdawa ki jong ngi. Tang ar sngi mynnin ngi khang ki la wan ud wan ïam ba ka sor Nongpoh kan sa sma iwtung, ngim don jaka bret. Te pyrkhat ma phi, ma ngi hangne da ki phew snem mynta, kaei kaban jia ïa ngi? Kane ka jingtheh ñiut pathar ka jong ki ka pynkheiñ ruh ïa ka aiñ jong ka NGT. Ha kajuh ka por ka long ka jinglehbeiñ ïa ka mei mariang. Dang ha une u 5 tarik mo ngi tip ba ngi rakhe ïa kata ka World Environment Day. Baroh ka district, baroh kawei ka ri ka rakhe. Hynrei lada ngi peit shane ka mut aïu kata kaba ngin rakhe ïa kata ka World Environment Day. Kam don jingmut. Ka mut ka World Environment Day kin ïa celebrate tang ha ki jaka kiba longsor, ki jaka kiba lait na kino kino kita ki jingshah theh ñiut pathar. Hynrei katba shane pat kita kiba celebrate ïa ka World Environment Day ki pynlong ïa ka dustbin, ki wan bret hangne, ki leh beiñ ïa ka mei mariang, ki leh beiñ ïa ki sim ki doh, ki leh beiñ ïa ki mrad ki mreng. Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi kum ka dorbar shnong ngi buh. Bad